kawei ka jingjia aksiden kali kaba shyrkhei kaba la jia ha surok bah National Highway ha ka shnong Mawdiangum, Ri Bhoi District, arngut ki longkmie ki la khlad noh hashen na kane ka sla pyrthei, katba u nongñiad bad iwei i khyllung ki la mynsaw jur. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 7 baje ei mynta ka janmiet, ha kaba kawei ka kali Alto kaba ki shong ka la leit ban tynrah ïa kawei ka trok kaba dang ïeng harud surok, haduh ba ka kali ka la julor phum bad wanrah ïa kane ka jingjia kaba sngewsih. Ki paidbah kiba don ha katei ka jaka ki la ïathuh ba ka jingtynrah ka la long kaba jur bha, kaba la mih ruh ka jingsawa kaba shyrkhei haduh ba arngut ki longkmie ki la khlad noh hashen ha katei ka jaka hi. Tang hadien kane ka jingjia, ki pulit ka Nongpoh Traffic Police ki la hiar sha katei ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ban sei ïa u nongñiah bad ïa i khyllung kiba la mynsaw jur sha ka jaka sumar. Ïa kiba la khlad noh ruh la sei noh na katei ka jaka haduh ba la thoh ïa kane ka khubor, ym pat lah ban ithuh ïa ki kyrteng jong kiba la khlad bad kumjuh ruh ïa kiba la mynsaw. কেনেকে মাৰিছে? Back side. Maximum impact. Left side. Kane ka jingjia ha sha ngam ïohi, hynrei ka ïing jong ngi namar ba ngi sah marjan. Te nga shu ïohsngew ka jingsawa, ngam ïoh ei ei, te ngi shong ngi ong tharai ba dei ba shu puncture tyre ne kumtai. Hadien katno katne minit pat ngi ïohsngew ki ong ba don accident, ngi wan mareh. Ngi lap hangne ba la bun ki briew, ki kali, ki ïaid, ki ïeng, hynrei i khyllung la shu rah ha kti, dei hap kynsi jong nga. Ka snam la shu jaw, ym don ba ïarap, ym don ba peit ïa i. Te nga shu halla, nga shu halla, nga ïarap lem ïa i khyllung, thep lem to kali, nai tieng ïa ki police, nai tieng ïano ïano. Te ba donkam ka dei ka mynsiem briew hi. Rah ïa i, thep ïa ki kali, katne ki kali ki ïeng, nga ong balei kim rah, ki ong bym don kali. Te nga ong, kine ki kali pat ki dei kiei kiba ïeng hangne? Don iwei i bah. I sa ong kein, i ong ale ale, thep kali jong nga, i sa rah shaduh sha khmat, i hap kynsi jong nga, i rah shapoh hospital bad ita i bah. Te plus nangta nga wan sa hangne, nga wan mareh, ngi ki briew ki bat da ki mobile phone. Dei ngim kong, ki bat da mobile phone, ki ring video pyllun, sawdong ïa katu ka met jong ki briew hapoh ka kali. Ngi ngim nud ba leit peit, namar ngi tieng ba ngi dei tang ki kynthei briew, ban tan ruh ngim lah, hynrei ki rangbah briew ki bun hangto. At least ha jaka ba kin ïarap thep ïa ki mobile, ha pla patrol lane ha pla jong ki, ïarap tan se, wat lad wat lynti ban ïarap ïa ki mynsiem briew. Hynrei baroh ki ïa muja ban ring video, lehse ki kwah, ngam tip ïa kaei ka daw. Hynrei ngi para mynsiem te ngi kwah hi em bah ban ïarap.